phương xa và bay đi qua bên khu nó u dân lùng vẫn khát của con xăm là bên chiếc yêu nồng mi màn cả chỉ cơ em xa nó mân ta kỳ trình xa tiên nghiên vàng con đành con ngà ha u ba ba đành ba na ha u ba may na ba na ha u ba lama ngin ra ha u ba mai sha nei ha u ba ro na ro nei ha u ba ngin sang mai ha u ba bin bin kari ha u ba kan sesudah ngai sosi haba pai shagani ka jala ka ba ka jongi shagani ka jatpan riu ka jongi ba ki son posnam jong ka jingya tanti nado bagayo ya ka jala ba pura agar phoi tuni ko banai baning kong jong snam khat khandai spa nyu pua bangi yo ya ka jala ka ba pura ngi hot
Isngoban ai ke burom ye kita ki nong yelam ki jongi ke balaya lam ke balaya ki ban penyo ya ke jela ke pura ni burom ye ki mereka bersosi pat kalong ba game shem don kata ke jingi jingai ngem la ban tep na kanu kata let's say kim poi perkhat ba hadin sun post nam baga jela ke jongi kanlong ke jela kabar donatam hakiba bon ki benta lagi keren sekap yang jong kepuli putih han neru nginang hiar hai sekal yang jong kot kakya ka neru tang kijing duna ber kijing deko hai sekal rap karyang ka bolong botlum jong ka yok ka kot entah jong ki nong song snong hagani ka jala ka jongi ki dai ki ba emsngi hakilum ki haki bri lengka ber kumta terter propowai ne ki shispa Rap karyang kemaong ni don segi benta ki bersatrai ni phai sekajing singan jong kabam kadi mana kau kendo ka sport nrei ke baca kalong ngim don kajing singan hagaliang ka marba mardi ngirang shanya na sabar ngibat ya ka kedam ka ba ar na satrai hagaliang kajing singan jong ka kabam kadi bat ni phai segani ka boarding kabaki snam baki port lo letno ngilong ka jala ka baju shalan boarding manta ni thang ye ka boarding da taram but ni phai shiki long yelong sam ke jongi ka jinghiar ha ka long yelong sam ke jongi sopo ina ke shispa jongki long yelong sam ke jongi ke de ke long yelong sam ke ba ka kanthai ka pan ket pan ba kum urang ba ngem keren ni kelong yang sam ki bau pa jong ke yin wala khalat no nengi keren ye ki kelong yang sam ka bau pa jong ke yin kanum dan pat da kawai ka jing thau ka jo briu ka bala banwan ra ya kata ka jingem ka basyan ka jingem ka batngen ha ka jingem ka jingi ki briu yesno ban ai ngo yu ble ha ban ya hat keleng mentang as ngo thu ang ni mdanon kam than bangin bunnya Piburo kibuan ang ni plada bray lupa yupra day nam day na. Pilay ray lupa, pilay scam lupa kajingmot. Pisuko itu utaw kurtong kandidi rubay kumno. Lesi don lagi ba amdam itu kurtong ru upra ngin pepe. Ngisnutu bakal don lupa kata kajing snutu jogi Paidbah. Ngisnu gani ka kamram kajing banang pen scam susu. Ya ka jingmot ka jibrat ka jopi. Kenang ba anum dan malaban pen bakla ha kato ka klip mat ka bakado ha kato ka pol ba pilit rung saka jaka tebot namar ka jing tinju ka jing pensoy kanwan hakum kata ka por kipun gibalang sipit kay unu Paidbah ubatut saka Jingialang joga Voice of the People Party o kipet ba kipu samki kiwi ki party namar ki ong kapor kadang jingay tan mlelei e ndalami samangi kamu diu kata ndalami samangi ngin satenru haki pla jongki ngin pet kanu kisam kata kani kapor ka bagi kiap namar kata kadau ki pet samki bangi sat mentakan ni o gyang e se kanu tau Paidbah on shan dladei katu kapor artayo ken shwa election penpoi kiat li lai jip sau jip tak kamiadi ngin pet ha si po at po tuli na kami abam rung hakiyin mong terwada dan bapang na kami simpisa kanila chino tenre nginget bagi Paidbah kin snuto baga si tayo artayo kani kata kapor kaba baro kikwa banwan namar balay kadi kata karukom kabagi juli saupo sanpo snamde kim judan kam yu Paidbah Like naga lai sau